I could play a pinky para bang how to Chris but I could play a pinky but just not one snap you can go play but just not ban puli you can go play but I could play a pia ka tengo ba tiang tam go jong Chris no penim jongi but hagan go poro ngin kren you can go play but ngai abang kren you can go play ngai ba ka tin go play kan a jing ku ya pinky bas ngap you can go play bạn hàng cái po anh kran như cái ban ta này tiền cái trong play ta cái bằng là ban xem này cái gospel cái trong Matthias people nong cái cái ba life sa cái tin cái ba Jesus kran ya cái tin uang wan mut bangalawan ban bu cái chính suk ka perthai nam xem lawan ban bu cái chính suk en rei ka wai about Jesus kran ni tin Jesus kran cái maru kran ya kitu kiba la persyang ban bu di Jesus Christ but palai Jesus kran ni tin na maru yo iya kata ka donor jam kita kiba la persyang ban bu di Jesus Christ na marba pilai pi ya dekat ka balai pi yo Jesus ang uta ba i jo pala ne ya kami na lor janga am dai u ban yo nga hang ne uang la da pi bot yang la da tao ít yêu ba là nè khi nó lo chừng am đây ban yo yang à tao ít yêu khôn là nè cái khôn nó lo chừng am đây u ban yo yang à ban lên qua ban ra cái nè cái ban ta cái bao jisu kren nama ni i ba shibun cái bala persyang ban sakri try bat cái bala persyang ban bod yo try namar haba ki sakri yo try hading katu kan ni por ki phadi no try namar ba balai ki phadi no try namar ba aba ki bod yo try ki kmilinti ya ki babha ne ki kmilinti ba ki ba ki kwa ba try penlong ya ki namar kata ka daw su ang ngam syam lawan man bu ka jisu ka pertai hendrai kawai su kren ni ki tenya kita ki bala persang man bod yo jisu wa banong ya pi ba haga kelimat ke ba pirai ban bod yo try namar kadon kata ke jing yele namar haki por ki ba menchuang ila immar ke ni ka pertai ban ni le ya sipun kita ki pop haga ni ka pertai haga jing yele bat ke jing im gujam plan pe na ge sti jong kom sala nong ge khot ka ba nang kong ki kentin ka bang kum ni nang nu ki wan ki jing yele thma ba nang nu ki jing ye nia hapdeng jong phi nang ta hi na kita ki jing kwa brai jong phi ki ba yele thma ha kita ki de khot jong phi ha ka khalimat ka ba ni rai ban bo yu try namar ka don ka jing yele namar ni la im ha ke por men chwa dan kat bat ka ni ka perthai bat kata ka pop ki bang yele ka jing mut jing berkat ka jingi bat ka la long to long snam yang na kata ka daw ka yang i ban rai ka yang i ban snutu la ni ka yang i namar ka yele thma bat kata ka jing kata ka pop ka bangi lele kata ka jing kwa brai jong ka do ka jingi ka yele thma bat kita ki de khot ka jingi da fi pule na ki kalatia san la nong ki pet na de khot ka ba arpe sao ki tin ki bang ne te kita ki jong Chris ki la sa mar na ya ka do lem bat ka jing sam kwa jaklia jong ka pi kita ki ba la ngai Jesus Chris haba pi persyang ban bod yo try na mar pi haban sa nar na kita ki jing kwa pra jong kata ka do ni haban sa nar na ba banang pi kam dei basu ban nong kita ki ba sa nar na kata ka daw jisu kran ni gitin ngam shem lawan ban bo ka jing su henry kawai pi jisu kran tang kata na mar ba lada pipet na gospel ke jong yonis kasan nong record ke bakat kandai itin ki bang kumne lada pilong na ka jong ka perthai kata ka perthai kanda i jela ki jong henry naba pimlong na ka jong ka perthai henry nganga la ji ya pi na ka jong ka perthai na mar kata ken kata ka perthai kan shon ya pi jisu kren tang kita ka ba ki jingele ha ka do jingi kren ro ka ta ki ka do lada pilong na kata ka jong ka perthai na bar kata ka perthai kan i je pi habadan ka jingi kamdan kata ka jingele pi rai uchisu ang lada nganga je de pi na kata ka jong ka perthai bat kata ka perthai ka shon ya pi namar pi habanele lada pe na gospel ka jong lokas skandal nomor ka bastan penyo ki tin ki ong kat baki nang ya na kata ka lenti bat dan way no thau ba ong Jesus Christ kan bo de mi kat chapa melai rai Jesus Christ ong yo ki mersiang ki don ki thli bat ki simneng ki jakare ya khun briu don chakaban bo watang ye khlepi jisu ong ye kene lada pi bo de nga kam dei ka basuk ye pi
uang kisim meneng kimersiang fidon kitli banre bat kisim meneng kijakare uang ya lada pibu dengan ya kun beri dan cakapan bu watang ya kekli ada pipa ne gospel ke jong yonis kan reul nong gedekot ke ba nengkong bujisu uang kumne ya kine ki ro ngalakren hapi ba pin omtut balai jisu kren ini kitin namar ba bujisu uang ne ya kine ki ro ngalakren hapi ba pin omtut namar ba jisu ya tho lupa yang namar ba habangi yo iya kita kijinjia bat ya kita kiba yale yang jisu ang namar ba ngimtho ya tho yang ni bat ya kini ki ro ngakren napi naba pin omtut nada pipa ya gedekot ke basau tin bang ne henry ya kini ki ro ngala ya tho api ba bandala jia kata kapor ba pinyo kenmau ya ki banga ngala ya tho api namar ba balai jisu kren yang itin namar ba jisu long ni namar ba endala jia kata kapor ba pin kenmau ba jisu ladap ya tho yang jisu kren yang ni to ya ngait ba pilas to yang ni tintin ba jisu kren ba ngait ba ke ba yasngo ya ka hang ga porang ngait ba ka tin jong blai kan a jingkar khu ya pi bar ki bas ngap ya ka te to blai kar khu ya ni tintin amen